gaji santai minta kasih. Lem gaji kau dah no ya ha. Keren lah tin poin rai. Ntar ya. Ada orang Cina kamu agreement minta di banyasan ke bawah. Insan kat badan ni. Kamay bisa magi sisi. Apa ni? Tentu tahu punya. Kelar yang kamai ibu mereka. Kelar tang ya yang sorok ya. Kita yo pisah tapi yang ini yo pumpum. Mana pum. Juga gaji dia. Ayo pang mana. Kita wari kita suruh bensiang mak marjohi. Mungkin jing laju ya pumpum ya no. Mani mana kejeng hukum. Abang dia ada bagai pendiang ni pendiang hari. Hukum nak long syadud lang gitu. Dia hukum nak ngamut aja aja. Dapat ulang ni. Dah. Lagi orang lek sendiri kamu di bensan ni mentah. Lek tang dak aktif klep kam deh. Yawan si yawan ada yawan yang dia tang dak aktif. Bakang talai di kata tadi lah. Wawan dia talai. Ada lep kata kita pakai orang bencana yang suruk mah. Sungai impoi lah. Ya men dia kata ya bencana mah. Kata kinsa kendit menriu. Kunjungi kimi lain banding school ende ki pong dekat jan bali ende ndap school ki batpoi ka uniform jongki kelasau. Ayo mas poi yin ki la yo bayong kli no tang unik. Artinya lah karong iya. Ayo bayong kli corona. Uni ki juga corona. Asli corona uni ne nakanya yung Men corona. Mana Uni ki drill ki tau corona ni. Malah keluar corona, nama corona lo pum labang pelat pum deung. Kakali labat namling dia pumpum lah tu nah. Boleh kita kali jam ni. Baru yang lagi yang kayin kesan kapam kadiro ada hukum sudah. Din sola sya kami girong kami ini girong hukum ka badan ka mentang. Sola sya kay girong kami ni haban sya kalay mga orang ne na pada giding pada hukum ngimla ban sya hukum. Lese ngin yo ka pang si kam nang hukum. Kabay damay kiti sya ngin yo. Ngimla ban yo. Sakada ko kami ni pal kada susi ka khaw ka sini mentang yon sya kalay mga orang ne. Ni dawa kanang baun siang rong lo baun pen bahaya kene kata bas usai umaha kene kata bahaya kene surok nang bangin laj hukum laj dak egi cing kan nadu menol pil amar kene kecing ya ani nadu pawan kene kata hi kecing ani hukumnya dilong kini dilamar tang bakan osin la syang ne la yang la persya Nosin lah yang la persya ulah pular yang ini bengin sinano in penbahano hey umla balai la asin kilong kemik la yang ma umla balai laisen bat kabamenta Kinong hikai bat ki khna school harengkat ki longkme kasnong paha maulen arpomer hagajing senran lang kaseng HNYF menta kasngi kilami benyakhi hakmat ka khardop jong ka jaka tho yaki kali kitmar lane ka weight bridge kabadon hakasnong narang ya kani ka jingki lapenlong haka shipho tarik ubnai leber arhajar arpoar da kaba ki khna school ba kino hikai ki lapenlong da ka jingya rally bat nakaliang ki longkme jong ka snong paham mauleng harangkat ki dukhot jong ka seng HNYF ki lapenlong da ka basong kelain mengor hakmat ka khordop bandrong syakate ka weight bridge habayo banyakren bat kino hikai bat ki longkme kumju bat kinong yalam ka seng HNYF kilai thu kadau ka bala penlong ban mi ban persha kadai namar ka jingshem jing e jong ki khna school bat ki nong song snong ki basa hajan ka te ka weight bridge bat kumju ki bajuya lenti man ka sngi na jan ka ne ka jaka na kadau ka jingjur jong ka jingmi pum ka bala penjabo e kala air ka ba ki nong song snong ki basong basa hajan ka weight bridge bat ki bajuya juyeng kim nur shu watang ban ring men sem bha ka bala bu jingma shikade ya ka kwai ka khia Shushu gilaya thuru kadau jong ka jingmi pum ka bala penjakhlia ya kala air bat kumju iki ying kisem jong ki nongsong snong ki ba marjan ba kate ka weight bridge kadai namar ka jingbam biang ka surok ka barung syakate ka weight bridge ka ba nakaliang ki nong hikai ki long kemi bat kumju nakaliang ka seng HNYF
kiladawa bansna penbhai ketika surok daga basiang rong lane black topping khnang banla banyada naga jingmi pumpum naga ketika surong bat kilo ongru bakat bampatla ban penbhai ka surong kumbala dawa dei ban khang khardap sha shipor antat hadu bandala dep bansna penbha ya ketika surong nakaliang jongi kum ke no hikai ki ba hikai kene kasko nyu iba ki khna skor ke la jinjar bha khamtam ki uniform jung ki kloi bha ban jabo nagadau jong ka pum bambiang kene kasoro nagadau ba kene kasoro kamtam black topping kalong betang pum bat mau ten tagadau ni wan hangne ban percajur halor kene ban ngi kwa ba kane ka surok kam dei su belong kumne nang ne sikmat kade ban long black topping lane hakano ka dur ka ba nakliang ka government lane nau private sector ula ban panbhai kane ban light kane ka jing pum te kibaya sendran lang bengi hakane ka por ba persya hakbe yodip kane ka jinye nakliang jong kine ki long kumi bat nakliang jong ke snong ka thawi bro ko wei ki kwa ba kane kadai ban long kalanti ka babha bar ka bam don jimai ki khna school ro bar ka juk kapor ka jinglong pumpum jong ne ka jaka kadai ban long ka ba jar ka juk opor ro kadai ban long ka khoj te ka school jongi na ka ne ka jaka ka balong kumne pumpum kam da jangai ka long tang dunaya ka arspa metar to ka jing be jong ka ne ka er ka tap sedu ka school ka jongi ro kadai ta ka dau ngi na ka leng ginong kai ngi song khya ba ha ba jede kane ban ngi kwa ba kane ka jinglong ka bit bambiang kadai benlong no ka ba bit bambiang fitable for the student and for the community as a whole hagane ka area ke jumi henry kumba license me kala ja kum kane banagalian jumi sang long kumiro kila penpau ne ba kila dep ban opos ya kane ka jinge kila dep ban khang ne kane henry nagaliang jong ka sarkar ban nagaliang jong private sector le lese ki ba simti ya kane kam kim ne takadaw ngi nakaliang school ngi hapan ni hangne ta te khendiat halor jogde ka pum nalor ka jing jakria kloi ka uniform ka jongki ka kta an em pa kaladan em ka jing fai ka kot khia jongki khna school ki bajuya ji yang bana kan ladang ipe ya kata ngi ba kadai nagane kadaw hi pun ki khna school jingi kilong sendia mangkapor kofing mo te bayong khli kane ka jing bayong khli ro ngi lai su thrai ba nakadaw jong ka jinglong pum palat te haka yom slap ngi ki khamduna henry hakini ki ayom pum nalu upnai Desember ngi don kelas te ki yang nang ne khamtam ki khna ki ba wan nang ne ki ba yo jimpang majority kumta yo senrea jerho bayong khli teng yong ba kala bandai na katu kadawi namar katu kalum ying hang tu baru itu silenter kidai ba syata pum te hapor slap te khamduna henry menta ni ba bun ki yo pang ta te den ta kadaw ni wan ni ka jingwan jongi kum geseng chinwa f hakane ka snong narang wan ban sakhi rengkat kilong kemi nang snong jong ka snong narang athumer bat kiwi ba marjat hadin ba ki ka sarkar kala bu ya kene ka jaka thau ka wo kata ka wait batch kom tin hare man thau ngo e gili ki ba yai lamba kene national highway bakan yo e revenue ban simi kata te hoi ngilai i bala sakhi ba sarkar ka yo i revenue nang nagane ka jaga mo ba nakaliang transport naman ka sekop ya kene ka boy bridge ka thau te penban belong kum ba ngi yoi ba ka sarkar kale matla bat kai ile ipen ni kinung snong jong kini kisnong apo ka argument area ba ngadu ba ka stang ban te yang ka jaga thau kelas dangmi gini ki jingle klet ban perkhat ban hikmat supaya ba harin bami gini ki pumpum ki barung sekilong ying sem jong upay ba kira mal ka pulong ke chimoy banwan ban sendal lang ilong kami ban persya ban sya gini kali ban kidang rungsu sa kene ka jaga thau ka wo ka ba penra ka bakit ik pumpum ka bakit chadu ka te kisnong arthomer te kata ka de nongrim ka ba kaseng chimoy kayeng ban kersan ya ki produk persnam kilong kemi kilong ino sem jong kadong rimhoy ka bahap ka snong arhumer narang bat kiwai teter te kajingwan ka jingi kolong ban persya ya kane ka sarkar ka ba matla kamang perkhat ya udok urangli
kup seliang sem seliang bodan ki yiki sem ki batap da trap batap da perang ndai ka ai ke bami nang ne ka ba ngi so bodong ngi so sia ka sim bagi so ki minister ki ba dong suki ba ki mi iya ke iya ki nak senang ba kai ba pulang ki ba ni pala ban terus ki ne senang almer halor kumpul ba lami nak kene ka cakap bos kawo api dai ba kene ka kata te kumta nak liang ka sing HMF kasih kesim le kesim jam kene kesim ka balai lah benon ba mi support ki nak senang cakap mer ban wan mi hang ni ban wan nak jom ki kamet no ban IT ban len la de ban ki long kemi ban hang ne ki dan ki kunret ki man se ban wan ban peni ya kata bandawa ka hok nak sarkar adin ba klet bat kayu muja na matang obiang lade na kene ke cingyok tengkan ne ka klet pat ya ki nok senang jom kejelami kalian